Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki khuan ki hajar ka hima langrin ki le tho bakadaw baki wan biang sa shisian ha ki HADC menta kasngi balang kade na ka kendrum kendram ka bami ha ka hnyotri unailar ha ka dorbar balakhot da usiem nong te sing siem yong haplang dilon ki laong bahlor ka jingdawa jongki banweng no ya usiem ka council ka laong makin nechwa sha ka dorbar balakhot penong da usiem bat makiru ki la ko ngu ya kata na ka benta bakin yo banekran ni ki mat badan kam Kiloong baka dorbar bala penong haka sngi kade bandong haka por khatweish tang minstap hendai haba ki khun ki hajar ka himalang rin kila poi haka dorbar haka por khatwei khatsan minute ladap sedang na do ka por khatwei tam ya ka dorbar uba wat lat lingdo langrin haba kran shakilat patai khobor hadir bami na gachnya kran baru EM ka HADC uba powel soklat uloong bala pen ap pahara de ki kenthei bantalasi ki rangba ki bawan haka dorbar hendai omsham loong babaro ki longmi kinwan haka dorbar kini ki longmi ba ap pahararu ki pan ya ki epic na ki rangba jong ka hima watla haka notice bala pen bena klem ong banwanra epic kani kadei ba upayem nongtei ula pen khen ya gariti penya dorbar ka hima uloong shushu uloong ba usiem ulawanra ada kinong ap pahara ba shimet jongu bagentup ki pulit na mau kerwat ban pahara ka dorbar bad ula penan kam bakla ya kekentian ke bawong kilang persya bad kilang kershan daga jing penmi jongu ya kitiki kentian kalawanra ka jing klut ya ka dorbar shushu la penya ya ka dorbar da uriu pat ba kani kalong ka bapenken ya gariti penya trekam jong ka hima langrin uloong Kebelah sibuk ya ki press ki media kita laju senang lang ini nak puas ke puas mo naru di por ke bana kali ju ikun ki ajar jong kai malangrin menuju pensingau menuju pensawa apat menuju dawa agak ke CDC ani kini ki pentah bangi yimi ikun ki ajar jong kai malangrin habai dei ka jeki ke jungi mata kasni kalong habai dei bad ka kamsim hapo kai ma ka jungi pedangin kan mau haka arp ke jong mata unai ikun ki ajar jong kai malangrin kilawan hane po council Pandawana ka HADC padai panweng no mardo di ono tesi simyong halor ketu ki daw ke bangila ki persiko na ka por ke por pat ke bami na ka executive committee ha katai ka jitawa ka jingi kolong ba na kaleng juga executive committee kalap tha yangi ki kun ke jar ka himalangrin padal lada long ka bala bangin lej banyak ker pensai ha ka dorbar jong ka hima tengkat ka jingi lang na kaleng jo ono tesi simyong kum sim jong ka hima oi lesi na kaleng jo ki kun ke jar jong ka himalangrin Iba boni ngalap nong ba kim la bat ki pedeng chu ya nong tai sing yong ban pedeng peng kam si ma ko kai ma jengi halo ki daw ke bangi la jebu na ke pos ke por hari wala kataru nomor ba na kaleng jong ka council kala ong yangi ba ka ba yangi bangi lej ban ya kren po ying la jong mo de na kaleng ka jengi ngi la pedeng ya kata aswa pengin wan hane po council na kaleng ju ki kon ki ajar ju kai malangrin ni lej sya ka dorbar kepala khot hi do nong tai sing yong kepala long ka nyau tarik jong mentau benai hang tiap hang dilon kapang hi kalong panakan pajba pensai pajba kumjuru pancing sai do pajba ha kate ka dorbar kam tame abai dei kane ka management kam tame abai dei kane ka management bud law lingam tila bat kane tangli ti haba la khot ka dorbar la khot do tim jong kai ma ki kun ki ajar jong kai malangrin baro ki kwa ban lei chakre ka dorbar banasim benta kam tame panekir markmat ya kamat ka jura ka bangi jipet sekau nak por sekbar khane po council kumta ada ka jing temu ka bahok ka bakhuj bat ka basida ni lasim ka sinjam kum ukun wajar jek mahi jong ka himalangrin ni baro ni la cek dorbar bani tu jembut ya kata kamat tek ai ka bangi lap pada ka dorbar hima ka balong ka nyau tari ki kolong kum ni bakat kum ka jingle ba ka jinglap kolong kum ni ba unong te sing yong kum musim pen penapa ba aka artrik jek benai Julai bahkan don ka dorbar hima ha ka nyau tarik mat baya ketika dorbar instang haka kawai sidang menstep de nakaleng yu ki jong ki kun ki ajar jo kai malangrin baro ki lech ka dorbar bar ka bapla bar ka balengo bar ka basngu bi anyu kumjo nila baya ketika dorbar masdang no nadu ka kawai tam ni poi haka dorbar kawai ka minit ka dorbar kala adep sedang pala adep kernu da wi urang ba kamut ba ka dorbar kala adep sedang haswa ka por jo ka kawai sidang kata kalong ka jinglap ka jingi ba kalong ba kani ka jingle ka jingu kalong ba tang ba taman bantang ba kini ki bawan cek dorbar kem lapsi ka por pansap ka dulu jaka dorbar ka jengu sedang no haswa jo ka por kani ka de ka jingle bom hok ngalap nong mo klaim ki agenda klaim ki AKA sedang dorbar klaim apsi ka por kemut ba ki ba kim yo suk pan sengap ya ki agenda ba dia ki kam ki ba de ben ka dorbar
kata kadai ke bangilap ka dorbar ka ba mi lamba kanyo tarik kadai lamba ka daw jong ka jengmi ki daw kanyo tarik pelong bengi sa chitin bangilwan siko ka konsil par ka daw ka bangilap ka dorbar ka long ba ka daw ka ba ka bangilap ka long ba nakaleng jong nong tai sing sim yong la penapahara daki volunteer kan thai pentalasi ya ka surok rajin ba kata ka jin penapai ba ka ong ba baro ki long kemi apa ke ma kilap wan dorbar natip sai ba shi ko sha ki long kemi kinwan ka dorbar kambun sha ki volunteer kan thai hari nambar ba ka jin penapana kam ong bang kinwan ki long kemi kum ta ki long kemi jong kai ma kim le chakre ka dorbar rek pas ngu phala par kalau mangilap ba ki long kemi ki don penapahara volunteer ya ki senrang ki ya ki rurang ba jong kai ma bawan ka dorbar da ka batalasi da ka ba ongru se ke epic hakan notice jin penapana kam ong bawan ra epic berkertum ka ain ka rules ka ak jong ka himalayan kelam ong ba ibawan ci ka dorbar endra da ke epic rajin ba ong ba ibawan ci ka dorbar endra da ke epic ki ba ni ki kun ke ja ki atip pan ra ke epic henry ba kata ka jimpan bana berka ain lu kumju kamsha kelam ra epic hanaki pan epic ai epic samadung ci dorbar kata ka dai kata ka ba ka ba lap ka bangilap ba unang ti la pan ken ya ka riti pen dorbar jong ka hima ta ka mau uhi apo ka hima kelam don epic sim mau upat papan epic ya ki kan thai kata kari ka daw ka balai ka bangilap ka lang ba ulawan ra daki daki security private jongu ban pahara ban tek perman ya ka dorbar lawan ra langru daki police personal napo mau kerwat ban pahara baru da ka pandon kam baklai ka ya ka genten kileng persya pandai kersya ken mau haka hima ka jongi apo ka history ka hima ka jongi abawan haka dorbar om don leng persya om don leng kersan baro udai ukun wajar jo kaima abawan ka dorbar wan si bentah ka dorbar kum ukun wajar jo kaima om kum kileng persya ni kersan tinggi perem jor ek ka kentin ka mai penon kam bala singala om baleng bak ni ka kentin ka mai penon kam kawan rak ka jing keluar kawan rak ka jing kruj kawan rak ka jing kencoy apo kaima ka jongi apo ketai ka dorbar ka jongi ka bangile aka nyo tare kata kadai ka poin ka bang pernah ka ka por ka mamenta bar ka basaw e ka long ba apa nya ka dorbar hima da uriu simet da uriu pa ba hapo ke history ke jungi kertum ke aks kertum ke rules si kalong ba ibala ban panya ka dorbar hima ibala ban khwat ka dorbar hima kare lembak usim ada usim umla ban panya ka dorbar lala ban le ada deputy sim lani kimetri kileng do kataru da ka jing menjur da ka dorbar da ka resolution jang ka dorbar umla ban sutam larut nakir wan hangne panong chaman niu kata ka bangilap kalong ba ka jing le ka jung ban thung chaman yo ba Christopher Hasha uri pa ba Christopher Hiji da uri Christopher Siji na pandilon uri pa ba kalong kasi pen ya kariti dustur ya karukom trikam kariti penjat trikam kariti penjat dorbar jong ka balangrin kata kadai ka bangi ngi petgo mata ko council bat ka ba sngo plasha ka dorbar pa ba baru ukun hajar jong ka himalangrin unyo ai ka banta pan si banta ka dorbar ka jengmun ka jong pa ba ban le ka dorbar hi kalong ba yin pan ji pensai haba dai ba kata ka management board ka ba uong bangin pensai ko ka dorbar bila ka dorbar ban pan ji pensai kata ni doni ki record ki banarus dang dorbar haru ku dorbar yitip syai banakaling ka jung ukram ailat ngi kan dorbar rangi sngap ha ki pes ki media ka mangila pa pondong sanjima adon ka statement ka uang ba ka daw ba mi ka jing kelomar pandilon ka dahi halor ka jing bomsya ka jung kan dorbar da ki kun ki jar ka jong ka himarin harin ba mi ka jing kelomar mau bar ki menteri ki jung na ukun thoi ki ba ukun thoi ki kun ki jar jong ka hima ula de ban le ranya la de bakum lo ka dos em ukun thoi ki ba apa mau udah unong kat ka dorbar mau udah unong penlong ka dorbar mau hi unong pen kelomar ka dorbar ukun pen mani ki ba ada mau elat ki ba ki ba ikun ki jar jo ka hima ban ken ban simanta ban bu ban pan ji pan sai ha ka dorbar kami ketika ju kelomar dor kita ki benta iwan menta ko council nomor ba ka council ka tha ngi ban le cha dorbar ban pen bej na ka leng ka ju ki kun ki jar jo ka hima langrin ngisngap ya kata nilai hang te pandilon pan ji pan sai ka dorbar bangin ong bangim dai chupan wan hane po council ngin penkut dia kena kamat hang te pandilon amar bakahing ke jongi ke dia pandilon nang lele ka dorbar na kalen jo unong te sing semyong wong pen ban bakine ke dia kiling persya harai katkum ka ai katkum ka rules jong ka hima om ton le persya aku hima bawan se ka dorbar kidai be ki kun ke jar jong ka hima ki bakwa ban si mentah ka dorbar hima de halor kita ki daw ka jing le ka jong kami ke jong lemar ngap dak e jahar persya ki ar pengut ki kun ke jar jong ka hima ba 4 juje kwat ja pok ke malangrin 4 juje kwat kani kari kasin kaban kong kabangilap apa ka history ka jongi ba dau kli no sensara ya ka hima kumla man pandai ka dorbar hima kaya di kibru ba 8 abar pan kontrol ka dorbar hima
Mentah pat mu file lagi FR ikut kejar juga iman. Hari ka kabar ke pasai tolong bang. Pilak ban penting, pilak ban penting lagi. Hari ngim nom kenrandin dari lele itu. Nginom kerandin ya kena kecing elek itu ni. Ngene ikun tak ada pengen dia jawab. Ukun wajar juga himalarin ada mentahi umpalak ban beng itu belong ke muslim jong iman. Kata kali ka keruak ke pasai, syak usim dong teh sing yong berkumjur syaka konsil. Mentah ka kenti ka jingwan ka jing ngene kalau bang. Ibu ya kena kecing ujor. Mat ke konsil. Bila don sibun ki jing ujor ki bang lebu haki por kepada adab. Here mentah ngi ban beng pat sakawi ke jing ujor. Orang lebu hak konsil ba. Kare ban pendep mardor, markloy. Mar penkloy ya kena ke jing ujor ke jingi bantin besar nang tei baru ban beng no hukum muslim jong kai malarin. Kada ka konsil kamla ngi lebu menegi kaya kepor shibnai. Hande nak leng jong ka isi kong ngin saten besar kamplay kena ka kam. Bat ngin sapha ya ka kubor. Ka jing mentip isangi kikun kejar jong kai malarin. Te ya mentah ngi laikan mene bangin up ya kata ka kubor ka bana kalen juga executive committee ka pha dan ka shimrai haba dep kan ka jing ujor ka jongi om tanya kan ka jing ujor ka mentah ada ya borok ka jing ujor ka bangin ada bu ka sing ka ada dan ka council kamla balai ai persaya notice sing semyong ikun ke jar ka himalarin kin wan biang hang ne po council yang bu ya ka po handai ngatif sa kin sawan biang bat kam jusu ka jing pat panik ni ka mentah kene kali ka kruak ka basai ka wiki kam na kalem ka jongi ngila dep sim ka sinjam mana syakmat dah kini kelinti ke ba kaan kasha hari habai dep kene ka jing ujor ka mentah palasi ki jing ujor ke ba nak kaleng juga konsil ka pat besar ni apa ya karai jongka enang layo ya karai ka jongka hang tangi ta super kat pingin sesim ya karai upai ba jongka hima sesim ya karai la kono ka sinjam tin sim ba dep kene kimat ka ibu mentah ka siru